Hakani ke episode ke beladap ni layak mi. Ke ke ba ublay ula klay. Ubat ya kata. Kasyong pada sau ni buram na em ya kata kancing perskem ko jong ublay ken. Yan ko ngo na em. Hakani ke episode ke bementa tu ngin yakmi. Na ipo itu dekat ke bar phauru ke keren chpang jong disim hala ke jaj. Menta na ki jingri ru hala ka jaj. Na kinja bapar halor ke khandau ru hala ka jaj. Nei. Sijur na ki kan kinyawan besut chemi ba enripin emeki. Kamu kitu ki kerdan ki ba fer jong ni ki mrak ki ba em khandau ru kita ru sijur nei. Na mundur kemudian story ni bentar. Ketu ke jinglong ke ba unoa udan na ka sedang mana bagi ong tu nei. Kam shim kut tang hau. Ane ka penmi uso jing kerku bai kini ke bagi pa bentar te ki khun ur kilan. Buat kini ki surround ki jingri ru ki la ki yo bentalang na kata ka jing thaulat jong blai ban rip ni. Kata kalian ke kalenti jong jing penim jong blai. Tapi la dingi la poi se ki bentar ki bakam sidin kum sti jong kur sti nang rum nang bapra warkan ke partai ko ut ko akhir. Ne ki jing ut jong ka. Tadeng ni la da 8 yu ni kemut kani ko yo mat lang Kayo bentalang jing kerku. Long kata anta ke bangi i ni ka jing ruspa jong ni ka keting jong blai ken. Waling i bakalong ka khanatang i jong unowa. Andre ke ba yarap ini ni ulong ba. Tada ublai 8 yu ni kini rukin. Em. Ya em lang. Maso makanya ya kasan berkat ke jong ate kan bentar la dang nga. Ngan la ban kenjo asya gitu ki jinglong ki ba unua udon kamot nganum hun kanum kut tang nga. Ki pateng jong ara ken yo lang ki jong ku. Iku ni ti ki he masam personal profile. Mo kani ka di long ko we na ka ngaso ban long ban sim ko we na o jing hikai. Yang ni ki ba pai ken ba ngin persyang ban im ka jing im ka ban la ban kenjo sya katu ka jinglong ka ba unua udon ban ya kat bu lei ba hok ba bet. Entah kan long na katu ka jing long mo la ding happen ya ta mo katu ka jing long ka jong unowa ka jing de ka jong ubat ublai. I kumba u ai lang ya kata ka ju ka jing long. Haka family ka jong ko long sen. Kamut ki bat ya kata de namar ba ulong kumta. Kamut ka jing ka im. Ka im lang kan. Dong tada ublai ule kumta ka nuwa kat no le ula ban le. Kilong yung sem chung yu am. Tadi po itu war huway mo. Kani pada ka kren ya ka crisis kum no ban le kan. Pada jong ki kut lat le kum no. Kat kata ublai tu ban le. Man pen im kini menta pada kum no ngi im. Ha kani ka yung ling. Na simudor hatu ko por ba unwa ublai la de itu unwa ba ni ka partai ba ko wi nei. Una ta han ngi ling kat to ka size. Bat kini ki jingri baru kat kindan ni. Kum no nyi imang ta. Sakat no nla ban ne kata ka jing slai ki. Lom tip landu kan ne landu kan kut. Ta ka dekat ka bar poi ta ka kren ni kata mo tu bu ti haladi na ka kenja jing bam baro ka babit ban bam bat tu kan show lang haladi bakan long ka jing bam ya me badiki. Ni ta kum ki brio teng ni poi ka kut lat mo. Ki don teng long hai ki por ki ba khamen chwa ki ba ni ju kham asno ba ki bri ki om bet toy ka ki ban kamai mta teng ni bam ni le pa ho bet ngim ju kan show andai ka ni ta ka kren bet namar ki crisis namar ki jing ki ban sa ap akman kan show te hani ublei lo dok ong pa yo nuwa namar ba memen salit kan ki jing ling ki don pen kreat pa ka jing bam yala de ndai ban umdai tang taru lum lang ki jing bam baro jo ki jing riru tang yala de inang ta yala de ba de kiru long ka jing kai ko koridor ta kan ni kani ka jing kai ka balong bangim dei ban long kita ki ba bam palan yang ni ki long mentar kan mo ka de bandan ka jing kan show kan dia kan show nyangu ba yang ni ki pateng mentam ni kini ki kapateng jo ki kimi ki pait ki jungi mo namar tang ya kelen nak kita ki ba syakmat namar ngim tip ki long kom no dekat adu kapateng jeng mi ki pait ting ya tip hi kini ki jih kai ngi ban kan show lo ban kan show na ka benta kisngi ki banwan ngit ba kata ka long ka jing kerku ti ki jih kai ngi ni but dei halor jong ba kum kataru namar bi kren kum ha kan ni kasnem arjar puwe kata kasnem arjar pu kitu kasnem ni ka lockdown sibuk dah kajing im kajung ngim ki beri ngim dei ki banang ban ken show melakot ni je ba janjar la kalau kum kini long ngiyo jing kai te ke ba ngim bam lut ya ke ba ngiyo ban kamai
Hedi kin show na kamta ki sngi ki bangim tip ki banwan. Hmm. Ti hadin ka tu pa itu khot ka bar puat ka shi thu bait ba unuwa hi kum ba uju long hi. Hmm. Ukko ngu ne. Ule kum bala batha yu. Bat kat kum baru ka ba ubleu la hukum yu kum ta ken ulale. Kani ka khot ba aku ang som bu ka ai ya ka jingkan tho ka ba shai pha ba unuwa u yai ne be ka to jing long ko mu lo ba u da pendap ru ya ka ka ba u blei da patai ho Hoi. ka long ka ba shai pha ba kam shim long ka no jing ba kala lenti ka jang To ho je ik ba fi ang pi ka long ka ba dei. Nan ta ngila ban penyar su ang ta. Ba kata ka jing job ka jong unuwa hang ni hi. Ka dei ka jing nget ka jong u ho blei. ka jing job pi ong no ka jing Ka jing job ka jong unuwa hang ni. Kumangi hing ni. Ka dei ka jing nget ka jong ho blei. Bat kan ni ka jing nget na mo shani atli ho blei. Ya ka ka bu ong. Kala ban long ka bam smola nget ban snai ka ta yang li. ha ka bar khiang Ten re ukko ngu ya Ukko ngu. kata. Bat dei hang ta am ka yang. ka jang Ti bahasa nyau yu nuwa bulong bohok ka di hang ta am. Ka jing nget ka jong u. Kalong ka di ka hok ka jong u. Ti ya kan ni ka ju ka jing dong sa siam hu Abraham. Ka jing nget ka jong Abraham. bentang A sa nyau khmat. yu ba kalong ka hok ka jong u am. Ka jing nget. ha Ti kat nu kan long li na ka banta jong iru. Phi pen kut bestor pi ong ba kan ni kan khot ka ba fu ar ka jinget ka jong no wa ha blei ka pen long yu kum tu melek ran khmat ka ula ban Long la nyau yu long ka tu ka jing long hok ka jong u kan. Nomor de phi ya yang kata kalian kaya rap ti ya wad yu Abraham ka bisi puli hadian du. Ba ka jing nget ka jong Abraham. La nyau ya kata kalong ka hok yu. Ti bene pa ngi isyo wa uno wa ulong ba hok. we nok mene sama mene phi wan ra Em we tu nok jing ya ya ko kat. blei Hoi. te unowa ro ya kat bo blei ar ngot mo ki brio te man taw yang unowa u nget ba phi ong mo ki bentai wa chama jang bible Abraham ro nget sa nyau ya ki ba hok Em ba kata ka jing nget yu jong ki kan. ka jinget ki Kalong ka hok. ka hok Ti ni ba ka pat scam kan ya ka ba ong menen na ka dekot ka khandai ba uno wa udon tu jing long ka ba hok ka ba ben. Ba hadin pa dia ukko ba dia buko ngu am. Ngai hu blei. Tapi betang tu ben nong menyo mo. taw Te ka ni kal nong banyo ba dia ka cringe pan jong ni ki jing slei Bat ha kan ni kal nong ka banyo ni ngi siam pa dia ya ka jing pentrai kam ya ka ka ba blei la ba tha ka ni ka nong ka ban rio. hoi Mo. To i kembang ni kal nong ka banyo kelas sedang beda tu ka benta ka ba kayeng ling la da psina. Bat utrai ong ni watu khelet mami ba kayeng jome siapo kata kayeng ling. Na ba yame ngalai i ba hok akhmat jonga hakani ka pateng mar pi pen scam kata. Kongo Nei. unget u hok u bet hang ne le Me ba hok. me hok ha ka pateng ben rio jong me Hakani ka pateng mar. ha ka ni ka pateng ben rio jong Na ba me yame ngalai i ba hok akhmat jonga hakani Hakani ka ka pateng pateng mar. mar. Tembas kata-kata. kada ahi da ka statement ka ba skam mas sebab ka ba shai Hot kan. Ti hang ni pa dia kawan pa sa kabenta kan meneng si ong bi kimrat ne si jur siran kan thai. Mentah hang ni pa dia la penya khlat iki. Ki don kimrat ki ba khoj bat ki don ru kimrat ki bam khoj. ha Na ukin jamrat ba khoj baro min sim bat me nyau jur yau shen rang bat la bat ka kan la thai. ka kan thai bat la ka kan Hai. thai Bat na ki kin jamrat ki bam khoj si jur yau shen rang bat la ka kan thai. Ta ka balai pa dia. Ada khot ka balai mo. Bat na ki kin jasim beneng ru nyau jur shen rang bat kan thai. Ya ka ban ri pen em yau sembai halor ka khmat ka khandau baro. Ni ka hang ni kan kaban ya rap ingi hang ni. To nomor ba mangi ha jat bin riu te ngam te umpat ju asngo ban batai yangi baki don kimrat ki bakhuj bat ki badan kimrat ki bam khuj ne. Katung la puli long mission du ki badang li skul pa ju asngo tan ni pa de nomor ba kalong kerpang hi kani ka khana ka jong unuwa hang niru anta saki benta ki bakham shadien du ka badai bat ki bri hi ba kerpang jong ublei da pan kerpang hi te kimrat ki bakhuj ba ki bam khuj. Te kini ki bam khuj hi la dai ngi la poi ha ka kitab Leviticus an sakado yangi kini kimrat ki jajmat ki ba pher ki ba da kani ka juk start bumta kilaban ong ba ki di scavengers
mo ki ba pen lut yang kaput ya pot ka ya pa ba hai ki te bukum kita te kitin jong ble te ka kartan ki kum ki bam khot ki bam khot ke te ki ba khot pa de ki de ki tu ki jat marat ki ba mdei tang bi ki long bai yang ni ban bam dei ki dei tu ki jat marat ki ba kham kan sai ne ki bangin a jing knya show ble choble kata kalong kat kum kani ka badan ha pastor apsua ka bawan ha jing mot jonga kat ofidang batai kum ta kalom ni koning kong hang ni ngai i ba ula ai pan kata ka jing batai yu no wa bo un jiet ya ki ba khot nyau jur oi bat ya ki bam khot shi jur ngai i kum ba ki ba khot la long pasibon nyau jur oi bam khot shi jur oi saka ba ar pa phi om tam ta ba ka jing kenya ai ngo yu ble ka long ka ba khot ba khot nga so ba ni ru kadan ka khubor yang ngi ki long man ta ki samla ba wala ka long ma kumnu ko ne ka perthai ka bang im ngi long dai ngin kham sku yo man siam shi bon kham so flu shi bon la dangin ong ba ki ba khot ki dan kham bon bat kita ke bang phoi kham do na bat ha ka jeli jong ka jing shakri blei ru in persang ban a shu blei ka no ka ba khot om na ka ka bang khot kata ka shuwan ha ka jing mo jong na hoi long kata ka long ka ai ki ba phi puson phi tan mo tan rei long ka bai de ni pa de nya kren be tang bat kini ki marat mo ki bai de be bat ka jing bam ka ba na lor be ki karsha ni phi ande na mal pila bunjur rupa ka kham sok ba ka ni ki jing mani blei kam tukut ta ma ha kini ki por ki ba mi shu akum ba ka kren ni ka mot ki briu ki dang ai jing knya hau blei lagi marat lagi merat ti long la ki dan petang si tu mot dukut jat nyok kai kut mot kini ki bladon pa hiu jor mot ki la ya bon ne ki bon ke mot ka kershan kini ka jing kershan wi long kini ka jing pen khria lupa ka jong uble ni ru ni i ba wat kini ka long yeng ka jong unua bat kini ki mra ki bladon hiu jor ka mot kata pedeng jong kini ka jingat inti pedeng jong ni ka jing slei kila benang kha lang kha no roi ha te mot ka yarap ya kiru ban kershan ya ka jing im kat ba ka ni ka jing slei ka dang ne lang ne te ka yarap sta ka inti itu ki we pada kini ki wing ong ki ba shi jor ni ki bam khot pada kini pada pengkhret nam taban penlut ya tu ko ot kas ar kan te kanum de ban shu kedat kini sarut mde ban ong ba kumolong menta sini singi ban ong menyapet kini mi kini shu dai tengah mami nangi tolong ladang ya bam no si kitu te kaput kas ar sinu kam khot jo tolong kata shi long bi keren sarut shi keren sarut ai ke badan ni kitin ble tengnya ne ni mo Hakani ke episode ke banwan ngin yakhmi mot nakan du kala kan ka sla jong uni ulum ba mo ka kli jong u ko sa khat san pru chate da ko sudah tan lai im hi lai im shu lai im shu la lut ne